Ïa phi nga kren kane kylleng ki constituency kan shu ba nga leit. Ka record kaba ngi la ïoh, nga ong ïa phi, ngin synshar marwei hadien jong ka 2 tarik u bnai ba lai. Ngin cross ïa ka 32, 33 seat. Kata nga ïathuh lypa ïa phi kaba thikna. Balei nga la ong ïa phi kaba thikna? Namar ngi bad Garo bad Khasi Jaiñtia, ka lyer jong ka NPP ka beh. Lada jop iwei, ha tnum kali. Uba duh Prestone te um shah ba pynshong wat tang ha football ruh. Ha tnum kali. Phi thngan ngin shu ong shim kane ka um kynting sha bneng. Ïa u trai te ngi ai ka um, ngi ai da ka Sintex. Hynrei ïa phi ba shong na tnum ngin ai ito i bilor plastik ba rit. Tang ma lait ka ïap. Ka dei na kumne. Te na ka daw u trai te u trai. U Prestone bad u Conrad kin wan barabor hangne. Kata kaba nga kwah ban ong.